Umentri rang ba do kari Honorin Remudi la ong ba kajing yo long president kari ya ka G20 ka day jong baro ka we kari pat kalat bakar pang man pin I ya kajing khang bo jong kari hakajing ajing kran ka jong ka hakasi rakhe ka Human Rights Day ka president kari ka Draupadi Murmu ko ong ba kajing pinyat ya karukam berkhat bat ki kam isin ai ki long ki bakar pang ban kentiu ya ka long hok man hok ki briu hakal lempung jele ka FIFA World Cup arhaja apuar ka Argentina kala yo ban rung sha ka semi final hadien bapin lem ya ka Netherlands da saulalai ha ka jinge shoot penalty ha ka jinge khun quarter final ka balong ha Lusail Icon Stadium ha Qatar kasor ka pedeng kala penbina balala ban ken thop hatu sanspa lai pesan teli ke station rail leng bak one station one product umentri katanat railway u Ashwini Vaishnav ula ong yakani hakajing ai jupap ka jong u harachya sabha menen kasni Kamentri jong katanat women and child development kasmirti irani kala ong ba ka sarkar kala dep ban thau palat 6000 teli ki fast track court hakari ling ba ka jing rap jong ka nirbhaya fund